Kren ma phi shi ktien ar ktien. Kren burom ke. Kami kum na liang awai ki ane ki hynmen ki para ki pdiang burom ki ba kane kaba lar ki pli sha ka burom katkum kata ka burom ka seng Khasi kata. Te bun. Te jingïoh shibun, te tang ba bun. Biang bun ne ke, kum kawa. La ïa pynkob kata ka hok longkmie hok longkpa, ka alin kur, ka alin kha. Te ka nam longkmie, ka nam longkpa, te bun khuh bun phi. Te bun khuh bun phyrnai ke kate. Te ka longkmie ruh bun thuh ke ke. La ka kyrdan longkmie. Te kum u kpa ruh bun thuh ke. La ka kyrdan longkpa. Namar ka longkmie kaba dei bun ker bun da ïa la ka jong ka jait ïa kynja. Te u longkpa uba dei bun pynbiang da ka ih da ka im. Te ba shi kumta shi kha shi man. Ha ka jingïalong shi kha shi man. Ngi tang ba ngi dei ïa bun pynthut bun pyntynrei. Bano bano na bano lyndet. Ba ju ïoh ji namar ka alin kur ka alin kha kynjri ka jong ei ka hok longkmie ka hok longkpa ka u long briew u la u bang rai di lade. Te ka la rai hi da khmat ka bor hok nongbuh nongsai. Te kine bun hutho ki ke ïa kata. Ba ka kynthei ruh ka jong map ka tam ka duna u longkpa te bun map te u longkpa ruh ka tam ka duna ka longkmie te bun map te kata bun ne ka burom ka alin kur ka alin kha ka jong ïa jo ka jong ïa kha ka burom ïa u kha ïa kha ri kha ba kha me kha ba kha. Te kata ka alin kur alin kha. Ju dei ïa bun noh shiliang bun kai shiliang ka. Te dei bun kata ra jur bun biang ka. Te tang kata khublei. To khublei shibun u rangbah ba pynïaid ïa kane ka sngi ba don burom halor kane ka jingkyntiew kurim jong u Bubstar Sawkmie bad i Pyrngap Kiwkam. Te na ka liang jong ka kur Sawkmie hi baroh kawei, nga sa ban ong ha kane ka por ngi la sngewkmen haduh katta katta ka dei ka sngi kaban sah jingkynmaw, ka dei ka sngi kaba dap da ka jingkmen ïa kaba ngi la ïoh ïa kum kane ka burom ha kane ka sngi. Na ka liang jong ngi ngi dap da ka jingkmen eh ïa baroh ki bahaïing basem jong ngi. Pyrngap Kiwkam. Ïa kaba ki la pdiang sngewbha ïa ngi naduh bynne bad haduh ba ngi la poi tad ha kane ka ïing ka sem ïa kaba ngin sa ïoh pat de ban pyndep ïa ka niam ka rukom ka suit ka shor ka duwai ki pyrkhat lyngba ka kynhun u tymmen rusan napoh ka seng Khasi Mawkhar Shillong. Ki rangbah ki don lang hangne ïa phi wei. Naduh ki nongïalam jong ka seng kmie Mawkhar ki don lang hangne. Ki arliang kur arliang kha na ka kur Sawkmie bad ka kur Kiwkam ïa kaba la poi lang ha kane ka sngi kaba mynta. Te nga sa ban ong hangne ngi ïoh ïa ka nam, ngi ïoh ïa ka burom, ngi sa ban ong ngi ai ka kyrkhu ka kyrdoh ïa U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw na jrong na thiang kumba u la saiñ la janai ïa kine ki arngut na i mei na i pa ki la wan long briew sha kane ka pyrthei bad kumta ynda ka la dei ka por ka ïa ïa kaba U Blei u la pynhap ïa kata ka shynkrung ba kane ki arliang kur arliang kha hapdeng ka kur Sawkmie bad ka kur Kiwkam kin poi ha ka shongkha ka shongman. Te nga sa ban ong hangne na ka liang jong ngi ngi la wan buh da ka nam ka burom namar ngi sngewkmen ba u para u pyrsaw jong ngi hashwa ban poi ha kane ka burom u da ïathuh ha ki bahaïing ki bahasem ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, bad ka salong, bad ka sapoi, kane ka sngi kaba mynta. Te nga sngewbha ong kumba ong i longkmie mynne shakhmat, na ka liang ki kynthei, ngi ruh na ka liang ki shynrang, nga sngewbha ong kane ka burom ka akor kaba phi la ïoh mynta ka sngi hapdeng arliang kur arliang kha, kan dei ne pateng juman la bujum, khnang ba kan sah ka nam, kan sah ka burom ha ngi briew bad ha U Blei ruh kumjuh. Hooid, kumba la kren mynne shakhmat, u shynrang u dei uta u nongkamai u nongkajih. Namar ngi tip ba u Bub Star um pat biang ka kam ka jam, u dang hap ban im da ka bylla ka kynmaw, ka rep ka riang, ka trei ka ktah. Bad khamtam ngi, ngi dei kita ki briew kiba ngi im ka jingim kaba ngim mlien ban rep kumba rep kane ka thaiñ shane. Bad u Bub Star un hap ban shim ïa ka lyngkor ba un hap ban hikai ïa ki kam khnang ba un nang ïa kaei ka jait kam kaba ki trei bad ki jingmlien ki briew kiba shong ba sah shane. Bad nga sngewbha ong Bub Star un ym dei ban sngew kheiñ poh ïa kano kano ka kam, lada u shong hangno hangno ruh, namar ba khnang ba ka burom ka akor na ka liang jong ka ïing ngin tip ba u im ha kata ka tip briew tip Blei bad u tip ïa ka burom ka akor wat la u don hangno hangno ruh. Hooid, ka jingïalong shilok shitra, i don ita i jingïapher jingmut, i don ita i jingïalait ïalait. Hynrei map ïa ka lait ka let, i jinglait i jinglet iba rit eh. Kumba ong, ïa map, wat ki lad ki lynti, wat nym pynheh, khnang ba kan wanrah ïa kata ka shongsuk shongsaiñ kum shilok shitra ha la ïing ha la sem. Te ha kajuh ka por ka trok ka tnga, lada u Bub Star u leit ban kamai kajih na rum na neng, u Bub Star u wan ban ai ïa ka kamai kajih, ka spah ka phew, kan lum kan lang, kan kynshew kan kynïap, ha pla ha pdok, khnang ba kan roi ka ïing ka sem bad lah ban pyndiat pynbiang ïa baroh ki jingdonkam. Te nga sngewbha ong hangne na ka liang jong ngi, ngi kitbok kitrwiang ha kane ka sngi kaba mynta, kumba phi la shim ïa kane ka burom mynta ka sngi, U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh naduh mynta ka sngi ba phin ïaroi parom pareh ha ka longbriew manbriew, lyngba ka kyrkhu U Blei Trai Kynrad nongdie nongthaw, ba phin ïa biang ha ka spah pyrthei, ba phin ïa biang ha ka spah mynsiem, ba phin ïa biang ha man la uwei pa uwei i bok i riewang, i nosip u kupar, i riew i bshi. Te na ka liang jong ngi u shynrang ruh, ngi sngewbha ong khublei shibun, ngim bun ki kyntien, tang ïa ki kyntien ngin sa ïoh pat de. Ha ngi briew ngi la sngewdei eh, ngi la sngewkmen eh, ngi la sngewbha eh hapdeng ka arliang kur arliang kha. Te nga sngewbha ong sa U Blei ha kane ka por ngin ai lyngba ka nguh ka dem, un sngap un sngew, un kyrkhu un kyrdoh ba kane ka shongkha ka shongman kan roi parom pareh, kan bit kan biang ha ka longbriew manbriew. Te na ka liang jong ngi ki shynrang, ngi sngewbha ong ngim don ei tang ïa ki kyntien, khublei shi hajar nguh. To, khublei rangbah ïa ki kyntien ksiar ki dei lypa pdeng jong ngi. Te khublei shibun. Te mynta ngin poi noh sha kawei pat program. Ngin ïoh ka kyrkhu ka kyrdoh na u chairman jong ka kynit u kdei ka jong u shongkha shongman jong ka seng Khasi Lower Mini. Ai khublei khamtam ïa u Lamphrang mynta ka sngi ba control ba long president jong ka seng Khasi Lower Mini. Te nga ai khublei kyrpang na liang kine ki ar kur ba la poi mynta ka sngi. Kumjuh na i ba pynleh ïa ka niam ka rukom na ka seng kmie kaba kuwar i ba long ruh ha kajuh ka por i president ïa ka seng Khasi Nongthymmai Madrating Pyllun i ba leh ïa ka niam ka rukom ban pyndep mynta ka sngi. Te kumjuh nga ai khublei ïa ki merit officer jong ka seng kmie kiba don mynta ka sngi ban wan ban pyndep ïa kane ka jingïathoh shongkurim kaba long mynta ka sngi. Te hynrei nga ai khublei kumjuh ïa ka ïing ka sem na ka liang ki kynthei bad shynrang, te khatduh nga ai khublei ïa kine ki arngut, kata ka long i kong Pyrngap Kitam bad i kong, bad i Bah Bup Star Sawkmie. Te shuwa hi ba ngi la sngew ka jingkren hi ka long kaba na baroh ar ki long ki ji jong ki, ki la pyni ïa ka daw bad na ngi khamtam ka seng ngi wan hangne ban ai ka jingkyrkhu kyrdoh bad ka jingsneng jingkhraw kaba ha ka liang jong phi khamtam leh shim ïa kane ka kam kaba long ka kam kaba kyntang ba phin sngewthuh ïa kata ka jingkren bad kan ïaineh ba kan long ruh kumta. Te ngi ruh na ka liang jong ngi kum ka seng Khasi kaba wan ban ïa kyndong lang hangne. Te nga kyrmen ban ai khublei khyndiat ïa ka seng Khasi Mihmyntdu kaba long ma ka kaban ïa tynrong lem ha kaba ïadei ïa kane ka kam. Te nga ai khublei kyrpang ïa phi ba phi khit khia na ka bynta jong kane ka ïing kaba mynta ka sngi kaba phi la ïa pyndep haduh kane ka kam. Te kum ka seng ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh na ka liang jong ngi ba phi la tip ba sien phi long ka rangbah kumba la ïakren ne ka longkmie kaban long ka dei kum kata ka lukhimai kaban lum ban lang bad u shynrang u ngap tem ban kamai ban kajih ïa ka ïing bad kata ka long ka jingsuk. Te kumjuh.